Kalumpung ile kai kinjat bol ka belatip kum ka Spring Festival Football Tournament araja R4R balapnya dek Maulangwir Sport Club kala poino sya ka bekut neka final ha ka ba ka Mokrawat Sports Association kala long kala adu bat penlim da saw la shigul persya ya ka Rangjerong Sport Club hapo kamaran side snat Maulangwir Southwest Kasil District. Hakan igasngi la samye ke khusnam bat ka song pisa shabro ar kenhun ka basharim bat kumjuru ka bapoi shagathong jong ke jingjob da ukongsan uba FD Ramsit bat da usembut kongsan ba kitbor lang nongrem. Hakaju kesngi nakaliang jong ka Maulangwir Sport Club kaliyo ban penkup buromru ya ki kattu kat ni kisamlana po kashnong kibalalik ban shimenta ha ka Megalia Games araja R4R ha ka nong ba shlong bat kibalawan ra ru ya ka nam bat ka burom. Ki kun sama jungi ki badon sap hakaliang juga sports club hakaliang juga sport ka bangabot bangau nga dang syuyoi dang hadini kinyat ski ba ladap hadin ka jing penlong ya ka Megalia games hakini kiski nga dapat jing small sarong ko musamla jong dong the time ban yo i ki kun don sap ki jungi ki ba lapan i shisha ya ka sap katlen haki bopon kiliang ki ba kentop ya ka marathon bat ki we ki jing lekai kung mga soto akan nagaski nagalian jong ka Maulangwir Sports Club kan le uromro nagamta ki kon sama don sap jong ka shnong ka thao ki balawara urom amtang ya ka shnong Maulangwir henra ya ka dong ka than ka jungi ya ka district hi baro gawe namar kata namta kitu baro ki balawara urom ya ka Southwest Kasil District ngasmo bon ai ka jing kublai ka bakerpang na syem ni ka kabu ka por ban ai kublai kerpang ban salyok tam ta jungi ki balawan na sisay ka nam ko burom na unta jungi kong kadong kathan ki baro gowe nangne hakani ka ski nga so kadong ki kon samla baro altuli kitim ka pen isay ka sap katlan ka sap ka phong ka pipidan na kalyang dong ka Rangjerong Sports Club bat kumjuro na ka Mokrawat Sports Club bila pen ya ka sap katlan ka jong pi hakalyang dong ka football nga kentu kan pa mi pi ba pinang minat ba pinang presitam pendon kam hok yak sap uprai no puno thau ulai nagamta jongpi ngakit pok tirang pi hoy hakani ka class step ni i ba nakaliang jo ka Mokrawat Sports Club layo ya kaban tap ya ka kol ka jongki dan rai kan don ka por dan ta jongpi baro ang tligitem ba pinangilai kai ba hakani ka kilomet pa ka jingkit pok ka jonga nam ta jongpi baro ang tligitem kumjuro nam ta ki official ni i bo ka kompanya ya ka football hapo ka district kala nang khamjanai kat tambi iski katawi ki por te nagamta jungi lang baro ki bawan na kini kapor lese namta itu ki sports club ki mala syaram no ha kini hagawi kapat kapor biru tapoy haga thong kumba kini ki perlok song ya jong ka dong ka than jong ka jongi ka Southwest ni i menta ki sama ki jongi kila nang keo ki sports ki babun ki events ki babun ha ka jiyat dan pi ki jongi de namar ba ni yo i lang ba ki social media ba ni yo jing timro ba kidan di samra ke jongi kiban sami la shai ke sina nomba shalom te hanrai pate ka khamdam e ke jingele kai kiban kiu ke de hi mangi ki pai ba ki mangi mangin kersan oto ka sarkar ke de si bentah re ni i ba ki wei kiri ki jam saprang galong lamba ki klub ki baraba ki klub kembang yu i ke Manchester City ke Manchester United ke Liverpool bar kumta ter ki klub ke bahaya hai Europe tadi keleng jong percaya degi pai ba ke ba contribute ke ba don ta ka siam panno sediang ten mar kata kadon kameru yang iba ngin don kum ya kini ki siam kelong bangin kersan ya ki organize ki bofer ya ki sen ki bofer knan ba ki samla ke jongi ki kenjo asya ka thong de tung lamba ke juga trelang ke jongi ki riramba ki pai ba berkhoi kelong bandon benta ha kata ka imlang ka salan dan mar kata nganget pa kami kini organize ka Maulangwir ya kini ki tournament lane ya ka kino lamba kini ki jingra kai ko fer kana warra ya ka jingkur khu ya ka jing bantoi jo ki sama ka jongi balang ba jong kini ka smiru nganget banginang ya keren kan banginang syong hande bakin sadai ki players football ke ba mi khmat ki club ke ranpa ante ya silong bat kum juro e bantiap la shai ka sgi ha ka kini ki Indian Premier League ki ba ngi i mentak nang kiu chopran te la shai ngi i ba ki khana samla ka mina ne ka domro kin kiu sha kata kardan bandon menta ha ki SSL lane ha ka Indian League ka ba ju paniat
nakapor Singapore. Tenemar kata ngam dong keren punten, ingai kulei kamolongwer Sports Club, bahkan yang ya sekarang ya kawan Syakri ya paiba kathan bidomi langba kijing organize ki kam le kai ki boker ban kumjuro kan ai kulei ya kinong penia jong kamolongwer Sports Club, ban kumjuro ya karadong ranjanong Sports Club, bagi nang keo sekarang ha kejengem kejuki malasgi kam tam ya bakin sei kun samai tungi ki badan sap